Ki siparlok harengkat da kajing lam lenti jong kaying kasem jong ba pensuk lang wanyang bat ki parasnong da kajing sngau khia mensim ban kitlem ya kalengkor ban rab lem ya ki basyam jing jenjar da ka ba kilayo ban no senyang siparlok da ka ba kilala ban pensna ya kawai galong ying ka basyam jing kerdu kata ka kong screen len mauleng ka badon riungut ki khon ha ka ba ukpa kaying ulaklat no na kani kasla perthai bat kidai ki basyong basa hak kesenong mauput Southwest Khasils District. Aswaban IT yakni ka yeng layo kejengkeren na uba pensuk lang wanyang bat uba mandilo senong beri kum ukongsan bat kejing duai kerku kerdo na Reverend Pastor BB Karwanyang harangkat da kejing ya don lang gibah yeng hasem jong ka kong screen lin mauleng ban riungut kikun kumjuru na ki kato kani ki parlok ki baydon ketilang man pensna ya kani ka yeng. Hakane ka janmit jong kane ka nok phai singi ka bamanta ka khatsau trik jong banai September araja apsau ngidam da ka jing sukumen ka bakrau ka burom kalai choblei unungbu unung thau jongi bangi don hakane ka janmit haka yeng jong iwei ikong screen mauleng kat bagi khun i jongi sngaw ka burom kalai chau unungbu unung thau jongi wang layarap ebat haka jingya lenti ka jongi bula putin lem yangi bangi la poy ka ne ka singi mtang la poy ka wei ka thong bangin pendap ya kan ka yeng bat ngin IT no hagi trai da ka jingye senyang lem jong ki parlok ke blia don men sim lem bat ngi la kalong ki banasa sejengai jong kesor silong lane ki parasnong ki barathau ki blia arab lem isnga lem ngi la kalong hakabor met lane hakabor pisang isnga ba ai khublei shibun ye iwe paywe baro ke blia don ktilem bat ngi bania don rekat lem bat ngi ka jing khublei kelech ki blia don rekat lem bat ngi kibi kersan lem ingi kumjuru ki parlok ki bomla bani don dekat bangi kibi kersan lem ingi ki jingduai ni ai kublei pi iwe piwe baro ka jingdon dekat lem ka jong pi ila ban poi haduk ani ka thong hani ka por ka mata tegum kadak ka jing ai kublei ni ka pan ki parlok baro kibi ya don mesim lem bangi wanam sngaw e yole se ki don na pedeng jong ki bomla bani don dekat lem bangi ni pha ka ni kubor kerku kerdo na kalyang ka jonga kum bunong yalam waptin lenti nang kong ban sedang ini kalong yeng ban pensna namta ini longkemi tengai ke jing kublei ya pi wala pimla mani don kat lem ban ngi ngapha ka kubor sewlem pi ai ba jing ker khu ko jong blei kan ya ker khu ke yeng sem ko jong pi wei baro ba pinang yo ikimet ki ba koi ki ba khia nga ai kublei ru kerpang namta wei riurang ba jong ka dong ka than nang nen narani kor jait kedai kesnong ka marjan ilala bani poi rengkat lembat ngi bani don hakane kesni ban pli tengai ka jing kublei namata jong pi kerpang namata jong pi baman ba pila don rengkat lembat ngi nga IT ru api ba pin IT kane ka yeng wala ki parlok kimna bani don rengkat lembat ngi hare nga IT api ba pila bani don rengkat lembat ngi ba pin IT hai tra kane ka yeng tengam dar bun kitien kini kilong tengki kentien ki jingker khu kerdo nga IT yai ka yeng ru hai tra ndai lasa wana me thau ki jing bakla ki jing duna ki dang bon hapo ndang larung hapo jong kan ka yeng ranga kerpar ipi bagi ki ngimla na kalyang ka jongi banle lut na dong sedong ipi la kalong hakitiar la kalong ki jing kam ki jong pi kum ki ngasam ngimla man pendap lut kita ranga pan maham ini kilong ki jing sedang na kalyang ka jonga kung unong yalam uban pitil nanti lam ipi haki jing ki jong pi kini baro ka burom kalai shoplay tangkini kentien kublai sibun jong i ba man kendet soi chwa bangin pli ka yeng tengah kwa bani ai jing kren lam khmat jungi ningkong ngapan pau ka jing sa ingu yu blai nong bu nong thau ngangai scam ba deling ba ka jung u ngia don lang kum ne hang neru bat bangin sayo ban IT no ya kene ka yeng sha itrai jong kene ka yeng kasam te ngai kublai yai ba pensuk ibadai papen ya kene ka jing yalang ka jongi ha ka bangin IT ya kene ka yeng bat ngai kublai pastor badon lem don kan ne ai kublai ru rang ba ki badon hang ne kilong mi ki hep ki barit bat barok ki para samla badon hang ne ti aba ni pai menta namta kene ka bangin yo no ban pli ya kene ka yeng ngitip ba kene ka long yeng kumba isamla pensuk ila pensngeu yanga kalamat si syayak taka jingkordit ka jingkutlat haka jing im ka jongki haka ba kila don kam ya ka jing yarap ka jongi ki para briu te haba ngadap da ka jing dokumen hadu kata-kata ba dailing ba isamla pensuk iba
dalam kemat ya kane haduk ba kane ke ying ke ba ila persang ban yarap kalau along ka urlong kalau urlong shisha bat bangin yot no ban IT menta bat ngangit scam bakala ai ka jingker khu shisha ya kane ka longying bat ka jing kemen na benta ki kun ki ti jongki ba kin na ka ying ka bom long shu ban sa andre menta ki yo ya kane ka ying wala kam dei ka ying ka ba labit labiang pura makanaro andre kalau along shisha ka ying ka ba along ban syong ban sa bat ban thia ban dem te ngai ku blei kerpang i wat halor kajing duna kajing bombit bombiang ha kajing im kajong i andre isamla pensuk ila kuloi ban mi shikmat ban lam lenti ban mait lenti ban dangdon kata kajing it yaki para briu kata kajing long humanity ka tin nong we ki ong kajing don ka mensim kajong i wat lah don ha pedeng yala de kajing bombit bombiang andre idon kata ka mensim ban yarap pat yaki para marjan lane ban it pat yaki para marjan kakam kala jenjar hakipor ki jongi mentah andre ni yo i bay ha ka jingim jong uni samla pensuk idon shisha kata ka mensim ban yarap na bentaki para marjan lane ban it yaki para marjan wadlah ka jing tuna ka jong i dei ma i shisha i ba kongsan ban prat lane ban lam lenti ban snai kane ka yeng haduk ba ila pen urlong shisha hoi habangi pai sya kowe ka kantin ka baong haba pidon kamon don kalenti de de shisha kumba isamla pensuk wala imdon kata ka lat kalenti ban yarap andre idon kata kamon kapli shisha ya kata kalat kalenti ya i ban ngadap da kajing dokumen hadu kata-kata ban kentiu kan pam ba habangi don kamon ngidon kalenti habangi don kata kamensim ban yarap yaki para marjan bangidon kata kajing ik na bentaki ba syam jinjar kiba kutlat kilanot habangi yala dia ngidon hapadeng kajing bombit bongbeng mangkenaru habangi don kamon ngila ban yarap yaki te kum kan nuksa ba isamlah pensuk ila ai hangi bat kawai kalong ba kajing yarap kabarit kajong ngiru kan long shisha kajing kerku na bentaki ba don kam kajing yarap ha kajing kutlat kajong ki kumba ong kumba ngapen kan mau kata kantin ba ka sidrop ka kala ban penlong ya ka duriau te ka de shisha wala kajing wat nom sngo ba kajing yarap kabarit kajonga kan yarap ayu yaki Henry kajing no senyang kabarit kan long shisha kajing kemen bat jing kerku na benta kilong sem ki basyam kajing kutlat kajing lanot kajong ki tengaru ngamdon shibun hakani kapor haswa bangan IT ban pli ya kani kayeng nga kerpat i pastor ban ai kajing kerku kerdo na benta kani ka longying long sem le shibun so hakani kapor ngi dap da kajing snow kemen ka bakrau nama kani kasngi kaba idon kum ki nong Krisyan idonos nglabanong ringkat lem bagi try bapo juni ka yeng ngabagi siyo ban IT ya kani ka yeng ha ikong marijuns bat ikon ki ikong screenlin bat ikon ki jongka te shwai ka ba ngin siyo ikba IT kani ka yeng nakaleng ka jonga ngadon kani kan sai ban kren kani ka por te kumbalapan pau kajing kublay kalit ng kong siya ngalaban ng organizer o basdang o product ikane di master pensuk lang wanyang master M Marshall Nonglong mau ki rangba ki bala mi khmat banwa kilat linti ban ulong yeri kajing tmu te kajing tmu kajong pi manta kasi kalapoi siya katong jong kajing job tinama kata ka burom baro ngi ai show blay bat kajing kublay kalong nagamta jong pi ngangait bagani ka mensim senolem jong pi kan omkut tang mentahang ne harinang ni syakmat inyo i ki kamabha ki chongpi kajing syakri ubriu kalau muru kajing syakri ya unong bu unong tau tenamar kata kajing khot jingwer kalong kumbal ong iba man ba lingba ijing jau ibarit jongi kalong kajing khot ya ngilang baro lingba ki ski po brangwan le segidang don kilong yeng kiba ini ki rong ba kinang teng kajing khot jingwer kalong ba tongin long kakti kadiang kakti kaman bris no ktilang ban yarap i kebedan kam kajing yarap an pen kan mau kin ke jonglei nama bagi long kun kristan baru jisu wang ada pilale iwe lagi di keberit pilale yang tinamar kata ngej ba kajing le jong kajing kristan jong pi kajing ai ke jong pi kade nama ba pidoni ka mesim snolem na ka pentai kebedan kam kajing yarap barkande kalong ba pilale nam tau da ubala thau yang ba ipi ke ngej uble nang kerku ba pinang roy pinang man ba bat kan ka yeng ka ba pisong pisa kong screenin bat ki kon pin ma ka jingsuk i ka jingman bat ka jingku now try nong bu nong tau
ya kan kapor haba isiyo ikabangin IT ngin bu kijing duai nakabenta kan ke yeng kasem bat kerpang nakabenta kiban chong bansa hagan ke yeng kasem tengin pendam hagijing duai gokpa jungi uba beneng i aingu yeme nama ba melong ublei ujongi utun rai jungi jing kerku hakimat bat kemen siem kilyang baro i aingu yeme nama gadi kasngi kabakman kasngi kabakrau kerpang nakabenta ki riurang ba ki ba don ye kemen siem ngolem nakabenta ki ba don kam ye gajing yarab bat kata gajing persyang gajungki kalala ban poi syakathong hakaba kilala ban pendep ya kene ka yeng kasem ya kaban siyo ban IT menta kasi haikong screen lin mauleng bati kun kijongka paris nei iwan ban ai ka buram syame namar bam la penyo hagba bun ki briu ki ban no senyang na ka benta ka kijing tmu to ker khu ye ki baro baki nang yo mat ya ka jingkot jingkhya baki nang roy ki kam ki jam ki jongki bat kham tam baka mensim sebun mensim sngaulam kanang kraw haga jingim ka jongki pawi sunday haga ni kapor habang siyo ban IT kani ka yeng kumtangi duai men ka khu ye kani ka yeng ka baki shakri jamekin shongkin sa ai baka ni ka yeng kan long ka yeng ka ba me melong ukli ujongka uban sumar uban yada uban shakri baret namar ni wan ban duai ban khot kerpat gine baro hagar teng jome try jungi belong u Jesus Christ manta batadu halagar taru amen man chừng nợ cho á kum kadak ba ni IT ya kan ke yeng syakitrai de ngin pli ya kan de ngin pli pan ngin IT no syakitrai Dua di sendulum dong. Anh Phúc saya akan ngay kuliah hàng bắt đầu phóng vật bằng sini kalau put tangannya Ini ada